Ngai ke blai pi sa jisian pat hagri ke sengi haga kerteng ke betiang tam ke jong tra Jesu Christ. Ke jing ke pusan hagri ke sengi na ke ketiang ke jong blai kan long na ke stish ke nong Rom ke lanong ke bekatsan ke dekat ke beningkong. Te mangi ke beklan ngidai ban yesha kita ke jing telot jong ke bam klan. Bat ban ompet ngobha tang yala dehi. Kini ke long ke jing hikai ke bekodor kabakum ki bangai ngidon kam ya kaban ken mau la hikai ngi lembaga ketian ublai ba ngimde ban perkhat tang ya lede henre ngidon kam ban perkhat ban long ka jingkur khu pat ban te ya ga jingem jingki weipat ki ba ublai lo lam saudong ka jingem jongi pat ngitep ba ha ka jingya lenti jong ka jingem ye pher ha ka rukom long ia pher haga jingla kumbang ia pher haga dur don ki beri ki bakhamla haga wei ga benta ki bakham tlat haga wei pat ga benta don pat ki bakhamla ki bakham duna haga wei pat ga benta ki bakhamla haga wei pat ga benta ira laga jong ga jing klan laga jong ga jing tlat te henre habang ia wan lang kum ka wei ka mat idon kam ban sngot hu ya ke jing telot jong ki wei ha ke bak ktien ke jong blake ong ki bak khlan ki de ban yesha ye kita ke jing telot jong ki bam khlan ha ke wei bak kentien la da don ki betlot ha ka ken hun jong ke jing de parlok la ni ke jing de prabangat la da don ki bak khlan ki de ban perkhat ban yesha ru ye jing telot jong ki wei ki bam khlan lem kumta kini ki betlot kinum yo jaka ha ka jing shakri yo blai te henre kini ki bakhlan kam dei tang ban shu yesha pat ya ka jing telot jong ki wei henre ka dei ki bakin yarap pat ai men sim khnang bakita ki betlot kin long khlan penganget scam bo blai un ai ngi ka jing start ublay un ai ngi ka jing shampang kumno bangin long ki atiar ka ba ublay un pendon kam yangi bantay ya ka met ukres barokaway leng ba ka jing yaisha kadai tang ha ka pertay ka bakin jaman sim baga bible ka ong bangin yamare ya ka jing yamare thong da ka jing yaisha kaperthai kanum pendon kam ye ke kentien yaisha kam tam ha ke jinge mare thong ten re kum ki khon ke jong blai ngidon kam bandon ke jinge yaisha iwe nalor keta yisngot ho babaro ki brio kidon kam bet ye ke jinge rap jong manu re manu ki batlot kidon kam bet ye ke jinge rap jong ki baklan dari ki baklan ki nyoben no ye kini ki bam khlan ka bamot kini ki batlot kinum khlan shu lanu henry lare ki bakhlan ki ai men sim ki ai bor ye kini ki batlot baro nginya khlan lang kumjo ngangit scam kata ka bu blay ukwa na ga jingim ka jungi tungin bu ha ga jingmut banyarap ye ka jing tlot chongki we om ban shu pen rem ye ka jing tlot chongki Ada pisngo tu pi klan hagwe ke benta. Ndai kita ki badan hajan jong pi ki telat ha kita ke benta ke pi klan. Penlong ya ke jing duai. Pat pan jing start no blay. Fila banyarap ya kita ki badan preng ke jing telat. Pangangit scam la lagi don ni ke don wot banyarap. Ublay nang penroy ya ke jing ai. Kenang ya ke nang la. Pan pendon kam susu yangi. Pan long ke jing kerku. Kambun susu ki mensim ki bakodor. Tinggal ngit scam bagani ke jing puson. Tinggal ngit scam kani ke jing puson kan ai jing hikai ngini ke sengi. Pan ngit scam panginam pelpor tang ya kwan ya keren lani perkhat ke jing tlot jing ki wai. Andrein ai ke por ke bakodor pan duai panong try ai nga ke jing stan. Kumno bangan hikai
kumdu bangan peni larangam la ban hikai lene peni ai boring abangan la kumdu ru ban duai la film sonang ban keren la film sonang ban peni angin scam pila ban duai kajing duai kajing pi kalong ka badan bor bat kan ai bor kita ki batlat na ka benda ka buram ka jong blai ti to blen kur khui pi ri sngi wat klad ru bleu e japi kumba pilong amen.